Sasisian ngai ku Balei Phim daga kerteng ga bathiang tam ga jong utrai Jisu. Plain kurkhi fi ni ga sian ga bamantaro pisha skor ga tien jong Balei. Ngajuduai kham tam lele haba yo I ba fi tho ai ge. Jingan tho ki jong fi mo ki jingduai gi ba fi ong. Kadai ga ba commanding e banduai. Namar firo fi yo jingar kho ba fi sngap e ga tien ga jong Balei. Ti ai ba ga negasian ke bamantaro kan lo ga jingar khu pan ngai ku Balei Phim baro ada ga kerteng ga bathiang tam jong utrai Jisu. Dan mano ro badang pet mai ni ga channel ga jangi plain kurkhi fi ni ga por da ga tien ga jong Balei. Hagini ga tayo ka bala dep ro na kran ni ga tien jong utrai igi tien gi ba u Jisu Kristu kran no. Hang no ka jinge jong phi. Aba utrai kran ni ki sanran. Tiha kan ga kinti ga bamantar ngadan mangkran sa ga wei ga tien ga ba utrai ukran ya ki sinran haga do ko por kabangilap na ga gospel ga jong Lukas kanang banrio ga khat ga saw punrio kini gi tien gi ba utrai ukran gi ba ngawan ra shafi kini gi tien gi ba don jingmut palat yangi nambar ba utrai ha ba ukran gi tien ngan ong sei sin ko mga kran hai ni ga tayo ga baladep aga jingkran jong ni ga tayo ga baladep bahaba utrai ukran tigi kintian uklam kran da dor ka ba itana nre da jing ideal mo da ta ka ba o perkhat e gi sinran gi jing ona mar ki khlam le ek e ka ba ki dei ban le la ni ki dei ban long ti ai ba ni ka ba mantar o kan yarap e fi ting in 5 ngana ga gospel jong Lukas nang ban rio ga kha ba saw phun rio ngin se puli shibet da ga kha ba saw phu kan dai ringan puli sha tang ga kha ba saw phun rio Lukas and rio long bible gom name Henry Balei ba fikot yang atrai bat Phim le pan bani ki ai ru ki bang ong. Try ong ki sinran ong Balei fikot yang atrai Henry Phim le pan bani ki ai ru ki bang ong. Nga ai kerteng ni ga jingi kai jonga ha ni ga sian ga pamanta Balei Phim le ya ki bang ong. Balei Phim le ya ki bang ong kata ga de ba try u ong ki sinran. Nganget ke ni ga tian ga don kam yang ba de firu agi ni ga singi jingi menta. Galang sisi na ba utrai ukran gintian yakini ki kintian ki sinran ukran daga donno daga taka dur ka ba I diao ga ba I no ka khmat jangu namar ba ki sinran ki khlam le ka ai ba ka ba wang la ni ki khlam em kat kum ka tian ka jang Balei ti ai ba ga ni ka tian kan kar khui fi ni ga por paralo ngas ngan ong ni ga por utrai ukran le ngam ong daga tian le sin ngan ong ba usngeu jeo ha ga men siam jangu Namar ba khlam le yak ai ka bo ong ulong disappoint usngau jo try mor khlam le ki sanan jong oi ka ai ka bo ong la singan ong kum ne la da fidei ki bela don khun don kti la da fi ong kono ki khon ki jong phi la da kim le ki khlam le Reishwala ki khon jam fi pat ki wan kudup ki wan do I je fi. Ngangai finong ki khon jam fi Balei Phim le ga bang ong. Ada de badang kham khanang Balei mem le ga bang ong. Nabar nga kwa mani fine por kini ki sinrat jong utrar ki ong atra andre kim le pat ya ga bang utrai wong. Paralak hakani ka jingim hakani ki si ki ba khaddo jingim menta. But nado kapor ka basdang jong jinglong Kristan ka balang Kristan. Ka jingbam im ki brio ki bashakri Balei kat kum gaktian jong Balei lan ka jingbam le gaktian jong Balei. Kalalong ka ai ka bakhya bhai ka balang nado gitu ki spas nam basdang ka balang Kristan. Mangi puli kata ka jingsha na gaktian ka jong Balei. Ka jingbam im kat kum gaktian jong Balei. Ka jingbam le gaktian jong Balei ka balayo jinghikai. Kata ka dei ga weni ki jinglong ki pam itanat yang I ki Krista. Ti ai ba gene gaktian kan yarap I fi ni ga por kan yarap fi ni ga por. Haba utrai ong Balei fi khat yang atrai Phim le pa di ki ai ki bang ong ngan ai fi saw san tli ki ai ki ni ga por ka baning kong. Haba utrai kren ki sinran na to ka por tungin shim yang I menta. Shim ba haba fi sngap ni ga jingkren janga shim ba fi dei ma fi menta. Ngangan shim ngade manga manta ba utrai wong ye nga ba wong ye fi
Balei Phim yang try Phim le pat ke bang ong. Kabaning kong. Balei ngidon kamban em ga kat kum gaktian jong blai. Balei ngidon kamban le kat kum ya gaktian ga jong blai. Kabaning kong. Sngap ha. Kabaning kong. Namar ka perthai ka don kamban yo i yegi Kristan ke ba em kat kum gaktian jong blai. Lani ka perthai ka don kamban yo i yegi practical Christians. Ni kita ki Kristan ki ba em ki ba da practice ki ba da le ya gaktian jong blai aga jing im jang ki. Katukan ni por, katukan ni jingkran giba khamshua ngakran ni fish pangga jinglong niam. Anggari kasi jante jingi kabun da kibriyo kiba shulong niam e jinglong Kristan. Haba ong long niam kamot klam im kat ngaktian jang blai. Let Jesus sang da klam im kat ngaktian jang blai. Kisenran ki don ba utrai ki ya ba utrai ki sa ba utrai ki ong utrai atrai rekim le par ke gi wong. Ngano si sen parlo kan mau ka perthai ka don kampala bani ki Kristan ki ba em kat magtian jong oblai. Namar kata hi kala dei ka weni ki jing phla ba ki bru ki ni kat no ka dei ka ba don dor ba ka ba ko dor ba ka ba don bor kata ka jing im Kristan. Te mar ta ka dawa ka babel ka kran shai kata. Haga ji shaga jing long Kristan ga di ban long kumta parlo bangin em kat kum ka ktian ka jong oblai. O Paul ong yi ki Philippi haglana ka baning kong ka dekat bar fu nyau ong. Tambah ke jing im jong fi kan ya day bad ga gospel du Chris. Tangan da plit ga Bible ka ki kitien gi besngot nat bau ni ubri Ukraine gi Philippi wong kom ne. Pai ba wong kom ne snga ba. Tambah ka rukam jing in jong fi ai kan ya day ga gospel du Chris. Balangawan bat ngayo ie fi lani habangam don ngan yo asngosh pangga jing long jong fi. Ni ubri wong ladang adon markhmat ni ladang amdon bat firu. Ai ngan yo asngoy ga jing im jong fi ba fi em kat kum ga gospel jong Chris. Baleng idon kaman em kat kum ga tien joblai ban le ga tien joblai. Ngano si sen ka porthai ga la don kam palat ban yo i ye ke Kristan ke ba em kat kum ga tien joblai. Ngaso ko man ong idon ban ai ga jing khain ga ba krak mat joblai la da ngem em kat kum ga tien joblai he ga jing im jong. Ka ba ar. Ladang im kat kum ga tien joblai la ngem pentrai kam ga tien joblai ngin kelalong ki brio ke ba ngin kelalong ki Kristan ki bamdon satya ka thong ki bamdon satya ka phang ga ban le. Ngimdan setia ka call, ngimdan setia ka direction, ngimdan setia ka taka thong bangin let, ngimdan setia ka taka phang ga bangin mare, ngilong directionless. Ngilong kumta paralo, ngilong kumta. Pipule ga sam ga sispa kat kendai ga dekat ga sispa san ka Bible kong David wang ka ktien jame ka long ka sharak ki jat janga ba ga jing shai kilenti ya janga. Daga ba fi em kat kum ktien joblai daga ba nga em kat kum ktien joblai kamot ngile shaka phang shaka thong janga jing khot ka jang oblai shaka ta ga ba oblai khot ingi haga jing pen em ka jango. Fi pule Ioanis ka long ba khat san khot ba khat rio o Jesus Christ wang to ko por ngala jet fi ngala thungi fi ba phin yai lai but phin yai say so. Ka jing long Kristan ga dei ga ba don ka thong ka jing long Kristan ga dei ga ba don ka phang ga ban let ka don ka direction ga ban ya rela ngem em kat gong ktien jo lengin kala long ki bom don phang ki bom don ka taka phang ga bangin let ki bom don hero e ka thong ga bangin ya te mar taka daw ngat ong sisen ka long kumta la ngim ban trai ka me ga ktien ka jong oblai ka balai kai ga balai para lo kan penlong sa yangi kan pelong ye fi kan pelong yanga bangan long khlong ngan long khna sa ka jing long man siam lara phim pan trai ka me ga tien jong blai ka jingim jong fi phin long khna sa ka jing long man siam jong fi upola ba Ukraine ka ta nga shi sutna to ga tien ba upol Ukraine ga jing long khlong ma ga jing long khna ga jing long man siam hakal long ba saw jing Ephesos ong ni ga khat ba khat sa wong gum no snga ba wong gum ni bakum tangin omlong shugi khna igi bala penshat kenting bat bala rong no keleng de kiler ke jihikai baro bat ge jing shalai ki brio finom long khna bangin omlong khna ban shisha pen kenting habalong khna gamot sharem ba ya ke jing Kristan kam shisharem ba nang ta ba de shapen bi shapen ngop shariam shisha pen shat kenting ongok tian ga jang oblai namar balai balong khna sa tika jingim ka bangim em kat kum ka tien job lai kan pelong ibengin long khna sa
Dia mata ka daw ngangat you try usang isana Balei Phim le ka bang ong. Namar kini ki ai bang yakran mata. Kabasau lada ngim kat kum gaktian jom le lada phim kat kum gaktian ble phim pen trai kam gaktian jom le ga jim jong fi. Ka jing shakri ble jong fi ro ga de bom don jing mot. Ka jing shakri ble jong ade ga bom don jing mot lada ngam pen trai kam gaktian jom le. Nganong si sin ngin poi shakata ga jing shakri ka bom don jing mot. Ka jing long kristan ka bom idon jing mot e ru ya. Balai hapor thai ru ngim long jing shai. Ka beneng ru kam de hi ke jaka jong ni. Ka bangin le dagi le ne ni jingem. Habang iklamim ka jim kristan ka basisha kum nongin kmilinti ka beneng. Nganong si sin ngin kalalong ka jing shakri jing ka bom don jing mot. Ngin logi kristan ki bom idon jing mot e ru ya. Nga sotanat palat bau pol utfo e kato ha ka siti ka beneng kong jung musiki koreng lang ba khandai dekat ba arfun rio. Kato di gaktian ka badon kam bahayangi habang ye kerani kini ya gane ka jing kran menta. Iwai koreng ka lang ba khandai dekat ba arfun rio. Wang kum no. Namar kata nga phet kum takyan kum bada ka ba artitian kum bayatan ra kum uba syok kaya kasun. Opsal polong nga phet ya gani ka jinge phet jonga kani ka jingan ti jonga ba shakrible. Mdai ba nga syatan ra kai ya kasun. Mdai ba nga syok kaya kasun. Kamu mdon pang mdon thong mdon eru ya. Kata ka jing shakri ka bampan trai ka me kaktian jable ka poi syata para lok. Kapoi shiga jing shakri kabam idon jing mot area. Ngano season. Kapoi shiga jing shakri kabam idon jing mot area. To kata gadai kaba saw. Kaba ningkong ong ifi. Baling idon kaman im ka jing kabang ish kat kum gaktian jong oblay. Pentrai ka me gaktian blay ka jing. Kaba ningkong ong ka rijengi ka pertai ka rijengi ka rikhasi jantia jingi kren ingi ki khasi jantia ka rikhasi jantia jingi kala don kam palat bani I Kristan ki ba im kat kum gaktian jong oblay. Lum kumta ka ega jing plang in asya ka perthai. Kaba nga kwa ba ni fineport la dangi im ka jing im kat kum ka tian jong blai ngi pentrai kam tian jong blai ga jim jing. Ngidon ka phang ban lai. Ngidon ka thong ka jing im jong. Ka thong jong im jing ka benang ga jing im ka bam jukot. To nang ta da kidon ki ege bangidon ban le e na mar jong utra ngidon ka ta ka kol ka ta ka jing mot ka jing tu bangi le na mar jong utra. Kabalai ngoi fingong ladang ngim pentregam kitib lai ngilong klung ngilong knasa. Kabasau ngong in poi shaga jaka kaba wat ka jing shikri jing iru kadai gabom idon jing mot senda. Kabasan ba kaba khaddo ngin fai shaga text ngin fai shaga ega bang ye puli. Ya kane. Namar utrai jing yu klam kot tang daga ba ong balei ba fikot yang a try film le ege bang ong reu ong kumno. Wong ngap hau try wong gumni. Wei baro bo wan hanga baru bo yasnyo yiktian jonga baru bo leri ki ngan pen fi no sriam. Ulang ko brio bate ki yang lor jong ubalate ki yang ubalati ba ulangam jele bat uba seng nong rem halor mausian. Dia ba kata jing shlei ka kala sho karthap ya kata yang. Rai kamla sho ban pen ki ekana bala pen shong nong rem ka halor jong mausian. Utrai wong wei bo wan hanga bo yasnyo yiktian jonga baru bo leki unlong kumni. Ulong gaye malate lor jong mau siang kan mau ka ktian jong blai ka dei mau siang namar u Jesus Christ hi u dei ru ka ktian jong blai ne u ktian jong blai da fi em ka ktian jong blai fi ventri kam ka ktian jong blai fi de he mau siang ka jing im jong fi ka dang lor jong mau siang philom gaye bat lor jong mau siang hare la dang i wan cho try la dang i asngau ktian cho try la dang im ventri kam pat la dang im ventri kam ka babu no reu taw boy asngau ur bom le Utaw ya sanga baru bomle ulong kum brio bate ge yeng lor ka khandau khlam nongrem ya ka ba ka om kala shok kar thap bat kumni ru kala klan bat ka jingjot jang kata ka yeng kala long ka bakrao para lok ngakwa bane fini ka por kani ke baton kam palat balada ngimpan trai kam ga ktion cho omle para lok ha ka jinga lenti da fia ha ka jing im kum kristan ba ka kristan kadon ka por jang ki jingile kadon ka ayom ba ki jingile ki wan ha ka jing kilong kum ka tes kilong kum ka jing tunjo kilong kum ka jing prang ba de ka ta ka por jing ka jingle ki ba jiwan ha ka jing im jingi la khot ya ka bible la khot ka tien jom la ka jingile jang ka jingai la ne ka ba prang ha ka jingai hang ni fi haba fule ga ne mantan fi asngau ba kini ke jingile ka jing sho jang ka slap ka jing sho kar thep jangom utrai ukran ha ka ta ru kam ba ki breo to ka por ki la ban snau tho uang uslap uan ka shokar thep ka taka yeng deu taw bale ka tin jum le ulong kum ka yeng ka bas khem ba telor jong mau siang
Re utau ubam le pada gaktin jom le ulom kay batay khandau ha kiwi gi jaka utrai ong long bayeng batay lor jong siam bat ka jingjot jong ta yeng ga bakrao paralak nganai fini ga por ka Bible gaktin jom le kong ha ga shiti ga baning kong jong Paul show Timothy long madre do khat bakhat a ong to finele to menele e ga jing le ba bha jong ga jinget to men bat khak e ga jing em bam jikot ka Bible kong yale e ga jing le ba bha jong ga jinget Ken ma da fishakri try don make a jingle junga jingai but e kata ka jingle junga jingai la khot la ong e ka jingle ka ba a good fight ong ka tin English ka de ga jingle ka ba ngam yang hang ne hai ni jingkran janga ban hi kai phang ka e ga jingle junga jingai ringan kham pele jingmot bai tai ni tin ba try ong balei fi ong atra film le pa de ga bang ong ngano si sen da fishakri try don ki jingle junga jingai Don be ki por ki ayom jingle ka ke ban wan yele ifi ka ke ban wan penwet ifi ka ke ban khangla ifi ba finum yat ba finum mare shaga thong shaga jing shaga shaga taga jing khot ka jang oblai ge jim fi la da kawan kumta utau bale ekaktin blai on ya shafrang on ya shakmat onum randian on yo jing job re utau bom le akamot onum laban job kata ri bo tra la da kran pa de mata ka dau petra sa bo kran ne ni ukran smanga ba prang ge jing Hagi jingkran jangai barang shidap nga kran ni nga puli ni dekat Bible ba mentaka sian ngan puli sisian. Ani ga sian mamantar ngan puli sisian. Haga shiti ke baning kong jong Petros kalana ga baning kong dekat ka banyo. Petros ukran ni wong komnis nga ba. Iwe Petros kalana ga baning kong dekat banyo. Kanang ba kata ga ba frang ga jinget jong fi ga ba kham kodor ga siar ga ba jotno. Petros ang ga ba frang ga jinget jong fi ga ba kham kodor ga siar ga ban jotno. Lada ki jingi la ki wan ha jim jingi la prang ga jingi jingi lada ngidai ki bro ki ba practice ki ba pentrai ka me ga tian chom lai ga jim jingi kan ma om don kan no ga jingi la ga ban job jingi ha ga jing shi sha paralong ngasham hai jingi island ti chonga ngaji asngau ki we ki paralong ki ong bai anda ki kendo ya no ko no ga jingi la ga jing im jingi ki shi ong ngaro nga julap dalade ba ki don ki jingi la ki bawan ha ga jing im ki bang ya kendo Kidai ki ba ngala yo jinghi kai lupa ngala learn lupa ngala yo lupa ga ktian jong utrai ngala yo jinghi kai lupa ngasham ba umun sim kho jong blai ulong kumta umun sim kho jong blai ulanang hikai lupa yangi kidon ki jinghi kai ba ngasha ngala jingeseng Bible study lenga ngap ga ktian jinghi kai ba mano ba hikai ngala nang yo jinghi kai lupa sapang kato bandawan ka jingele la danga pantrai kam to ga ktian la daga to ga ktian ga dong no changa ngala don lupa ga juba Rela ngam pentri kami gaktian job lela ngamri gaktian job lega jim janga nginlam tu ye kum ka to ga yeng ba sha penjot no namar klemri gaktian job le namar ta katari gaktian badan kam ngan ong sa chi sian parlo katari gaktian badan kam ngasham ngalap aka jing im janga hai jing shakri janga mangashi sham ba ki ai ke ibon jing ele aka jim janga kide ki bangala da bio jing hikai lupa kat tu ka ne por kat tu ka ne banai try la nang hikai lupa try la nang plilunti lupa po janga bat Kade ga basok yang aban job bagi jing sha. Rela ngamri ga ktian job lai ga jim jang apat nganom poi kumta phinom poi kumta la da fimri ga ktian job lai. Namar ga ta daw la da fisha score ga ktian bai haba filet je seng paralok ngan ong si sen. Ka ba ning kong kin show ga ktian bai ga do no chang fi la ne recop ga ktian job lai ga do no chang fi. Tare ga ba ning kong. Ka ba ka ba ngadon ba noi fini ga por im kumba fio ji hikai. Practice im kumba fio ji hikai. Da fila ri ka ktiam dai ya ka do no fi kala wan la ka wan hi kumta ba fin em ka ngum fio chi kai number fila buram ya ka fila ri ka fin em hi ka ngum tian chong ble da fila em ka ngum tian chong ble kai ga ba pau shabar ga dai ba ki pau ki so hai ki pau ha ga jing long jing em chong fi ki pau ha ga jing long jing em chong i kum ki bre ga ba shakri o tra ka tian chong ble kala ban pen sei so kumta ega jing long jing em jing but ka ai ro ega jaka yang ka ai ro ega nong rim ka bangin yang bala daga jing ile ka ba kumno ka wan ro ngidon no pa ga jing job no mar ngidon ega ktian jong obla ega jing em jong to namar ka ta daw ka ba khado ka bang oi fi ga de ne utrai ong ki sndon ong balei fi ong nga atrai film le ega bang ong ngi mentai ga ktian try ga ktian lord nganut ban ong bangim da sngu thu ba naman ngi khlem emru ha ka tu ga juk jong u Jesus Christ la ne por Jesus Christ na dangin so thu e ka tai ngan on fingin kam so thu kam ba hagi por jong u Jesus Christ ki breu ki ba khrau ki judani ki sinran ki jong ki kala ban lang wadu ru pro thairo
Ki brio ke bakrau ki no hi kai bakrau ki judan ki senran ki jengki. But kitu ki nong buat jengki ki ong ya utu no hi kai om tang no hi kai re ki ong Lord lani master lani ukenrat lani utrai. Ti ngakafin perkhat ane kendia lada fiong ya Jesus Christ try. Kata mod ude ukenrat jeng jim jeng fi ude try jeng jing jeng fi. Hari lada filmle lada ngamle ya ka ega ba uhika ega ibu ong kamu lada ngamle ega ktian jeng uble dan ngimle ega ktian jeng uble kum no tingin ong try jengi. Lada ngale ega mon la jong lada nga im kat kum ga jing song thu la jong lada ngamle ega ktian jeng uble kum no ngan ong try Jesus Christ. Di mata kadau kan Jesus Christ ong balai fi khat yang lada balai fi ong yang try filmle apat ya ki ai ro ki bang ong. Ublain kurku ya fi ne ka por ublain kurku fi lada fi ang ba Jesus Christ de utrai jong fi im gat gum gak tien jong blai kamu fi pen ko angu se gak tien jong blai na bar u de utrai jaga ji im jong fi lem kum ta utrai ni ang khmat jong fi utrai ni ang khmat jong undang ong hi balai fi ong nga atrai phim le pat ki ai ro ki bang ong plain kurku fi hallelujah ko pa bi nga duai de ga do no jong baro ai bagani gaktian ka balengkot ka bang hikay ang bagang kran try kan yarap ngadwai de gadok no janga baro try ba baro ki basngap ene ge jing hikay ba pet ge ding jing hikay ko try kin long ablay bi e janga ki kristan ki ba em kat kum gaktian jame ge ba pentre kam kat kum gaktian ga jaka gaktian jame ka ba ki yo asngaw ablay kin ri kin bura me gaktian jame kin em kat kum gaktian jame bat kin sei so ko try ki so janga jing long jing em ba kata gaktian jame kala ban penwandor hapo janga do no jangi ban pensei pat shabar ko try sega jing long jing em bat memen yo e ka bura ma ablay bi e janga haba ki em ga jim kristan ka ba shisha ko pa da ka kerteng ga jong Jesus Christ ngadwai ai ngo try mis ngo amen.